Ngi ïa dem sha U Trai ha ka jingduwai. A Trai, ngi wan hajan jong me sa shisien ha kane ka nohphai sngi kaba mynta, A Blei. Ngim lah khlem da ainguh ïa ki jingbha ki jong me, ko Trai, ïa ki jingim ka jong ngi. Na ka bynta kane ka sngi, ko Pa baieit, kaba me la lum lang ïa u paidlang u jong me ba ngin don ha kane ka jaka, ha kane ka shnong, na ka bynta ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba im ka jong me. Pa, nga ïeng ha khmat jong me tang kum ka tyndong jingpynsawa, ko Pa, na ka bynta ban pynsawa ïa ka ktien ka jong me sha u paidlang u jong me, ko Trai, ba la wan na ki dong bad ki thaiñ kiba pher kiba pher, na ka bynta ban ïohsngew, ko Trai baieit, ïa ki jingrwai ki jingmane, ban ïoh bynta ïa ka miej ka jong me ban ai sha ka kam ka jong me ban duwai, ba kumjuh ruh ban ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me. Trai, ngam lah khlem da ainguh ïa ki jingbha ki jong me, ko Trai. Ha ka kylla step kaba mynne, ko Trai, nga la ïohsngew ïa ka ktien kaba im ka jong me lyngba u shakri jong me, A Blei baieit, kaba buh ïa nga hapdeng ki jingpyrkhat, kaba buh ïa ngi, A Blei, hapdeng ki jingkylli kiba bun. Aïu ngi la leh ha kane ka jingim kaba ngi don? La ka long ha ka jingim ka jong ngi shimet kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu, lane ha ka jingim jong ka balang ruh kumjuh, na ka bynta ban long sakhi jong U Jisu Khrist sha kiwei pat kibym pat ithuh ïa u. Ko Pa, nga ïeng ha kane ka por ban bteng shuh shuh ïa ka jingïasam ïa ka ktien ka jong me. Nga ainguh ïa me, ko Pa baieit. Ki jingpynkhreh ki dei ki jong me, ki jingpynjanai kin dei ki jong me. Nga long tang u nongpynsawa ïa kaei kaba me la dep ban pynjanai, ko Trai. Nga aiti ïa ka por kaba dang sah, kawei pa kawei ka mynsiem kaba kordor kaba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me. Ngin mih na kane ka jaka, A Blei, ryngkat bad ka jingkit kaba khia, ryngkat bad ka jingsngewkhia ka mynsiem, ryngkat bad ka jingkut jingmut, A Blei, ba ngi don ha kane ka pyrthei ban long ki sakhi ki jong U Trai Jisu. Pa baieit, pyndonkam ïa nga. Ai ba ka mon ka jong me kan long ha kane ka por kaba mynta. Ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi Jisu Khrist ngi duwai mynta sha ki bymjukut la katta. Amen. Nga ai khublei ïa phi baroh ki para shakri ha U Trai Jisu ha kane ka sngi kaba mynta. Naduh ki rangbah jong ka balang, ki longkmie, ki longkpa, ki samla bad ki hep ki barit kiba don ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ïa ki para nongsharai ha ka balang, kiba ngi sngewthuh lyngba ka ktien ka jong U Blei kaba la ïasam mynne, ka don ka jingkit kaba khia ïa ngi iwei pa iwei ki nongsharai jong ka balang. Nga ai khublei ïa phi ruh kumjuh ka program committee jong ka JBKM, kaba la pynshet ha nga ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba mynta. Ha i bor iba lyngkot i jong nga, nga la pyrshang hi ban ong ai noh shawei. Hynrei nga ngeit skhem pat ka dei ka jingjied, ka jingphah ka jong U Blei ïa ki ban buh ïa nga ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ruh kumjuh ïa i pastor rangbah jong ka balang ka jong U Khrist ha Ri Khasi bad Jaiñtia, iba la ïaid shakhmat ha ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei lyngba kiba bun tylli ki jingshakri kiba ngi ïoh mynsiem shibun ma ngi ki para kiba ïatrei lang ïa ka lyngkor jong U Trai na ka jingshakri ka jong ngi. Ki don ki khep lei kiba haba nga kren ïa ki para bangeit nga ong, wat ïa khmih lynti ïa nga ba ngan long ba long i Pastor Ïew. Namar ngam lah ban kot sha kaei kaba i long, wat ju khmih lynti ba ngan long kaba long ma i. Ai khublei ïa phi ki tymmen basan jong ka balang, ki para pastor kumjuh, ki deacons, baroh kiba ïakit lang ïa ka lyngkor ka jong U Blei ha ki balang kiba pher pher ba phi don. To ngin ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei da ka jingsngewkhia ka mynsiem. Namar ka lyngkor ka jong U Trai u la buh ïa nga bad ïa phi. Ka lyngkha ka jong U Trai ka la byrlieh ki nongtrei ki ban trei ïa ka kam ki duna palat. Ka dei ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïa wan sha kane ka lyngkha ka jong U Trai, ba ngin ïa lur ïa kane ka lyngkha. Namar ka por ka la dei ka aïom ban ot noh. Khublei shibun ïa i Elder Lamsing Mylliem Umlong ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la wanrah mynne mynstep. Katba nga dang shong nga dang sngap ïa ka ktien ka jong U Blei kaba i la kren mynne. Ka long ka jingkyrkhu ba ngin ïohsngew ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Ngam tip katno ngut na pdeng ki samla kiba lah ban sngewthuh ïa ka jingjylliew jong ka ktien jong U Blei ba la ïasam mynne. Ngam tip katno ngut na pdeng ki rangbah ki lah ban sngewthuh ïa ka jingkhia thew ki ktien kiba la buh mynne mynstep ha nga bad ha ngi. Hynrei katba nga dang shong, ar tylli ki jingkylli kiba mih ïa nga. Ka jingkylli kaba nyngkong ka long kum u nongsharai jong ka balang, nga la leh aïu? Kum u nongsharai jong ka balang, nga la leh aïu? Ka jingkylli kaba nyngkong. Bad ka jingkylli kaba ar kaba buh ïa nga kum u para bangeit pat jong ka balang. Kum u para bangeit uba don hapoh jong ka balang kaba long ka met ka jong U Khrist Jisu, nga la leh aïu keiñ ha kane ka jingim kaba nga don? Kine ki ar tylli ki jingkylli ki la ktah ban pynpyrkhat ïa nga. Katba u shakri jong U Blei u la kren mynne ïa kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ki long ki kyntien kiba kit jingmut, ki kyntien kiba khia thew haduh katta katta. Lada phi pynleit jingmut kum kiba ngeit ha U Khrist Jisu. Ka jingïasyllok jong ki balang ki jong U Khrist hapoh Meghalaya. Kane ka jingïalun lang kaba nyngkong, lane ka conference kaba nyngkong kaba ngi ïalong kumne. Ai skhem kan ym long tang mynta ka sngi. Kan ïai bteng ha ki sngi ki ban sa wan. Kan nang ïaid shakhmat ban pyntyllun ïa kane ka kam ka lyngkor ka jong U Trai. Bad ka jingsngewkhia kaba buh ha ngi iwei pa iwei kiba la ïasngew ïa ka ktien jong U Blei mynne mynstep ka long, lada phi leit nangne sha ka shnong kaba phi don, sha ka balang kaba phi don, sha ka ïing ka sem ka jong phi, pyrkhat biang sa shisien. Aïu kum ka balang kaba ngi la leh ha kane ka jingim kaba ngi ngi don mynta? Don na pdeng jong ngi kiba sngewhun tang ba la leit jingïaseng. Don na pdeng jong ngi kiba la biang tang ba ngi la ïoh ban poi beit sha ka jingshakri man la ka sngi nyngkong jong ka taïew. Hynrei ki don bun ki mynsiem kiba kordor, kiba jot noh khlem U Jisu Khrist. Ki don bun ki balang kiba sah khunswet bad kiba sah riewkynthei haduh mynta. Ka jingkylli ba nga kwah ban buh ïa phi shuwa ba ngan ïaid shakhmat ïa ka ktien ka jong U Blei ka long, kumno phi sngew? Kumno phi pyrkhat? Kumno ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi ka long? Hato phi sngewkhia ne em haba phi ïohi ba ki balang ki tlot bad ki swai? Hato phi sngewkhia ne em haba ïohsngew ba nong ba kato ka balang ka la ïap noh? Nga kynmaw ha kawei ka sngi don ki para bangeit, ki riew rangbah jong ka balang, ki ong ïa nga kumne, kato ka balang ka la ïap noh. Ka pynpang ïa ka dohnud ka jong nga. Kawei na pdeng kaba pang eh ïa ka dohnud jong ki nongïalam ka long ban ïohsngew ba ka balang ka la ïap. Ban ïohsngew ba ki mynsiem kiba kordor ki la duh lehnohei, kim ïoh lad shuh ban shakri ïa U Blei. Ban ïohsngew ba kine ki briew ki jong U Blei kiba la ïeit ban shakri ïa U Blei ki hap ban mih noh. Bad haba nga kylli ka daw, nga ong kaei ka daw ba pynlong ba kata ka balang kan ïap noh? Ka daw tynrai ka dei bym don nongsharai. Ka daw tynrai ka dei bym don nongsharai. Nga kylli sa kawei ka jingkylli ïa i rangbah, nga ong, ka mut ym don shuh mo ki bangeit kiba don hangta? Em, i dang don ki para bangeit tang ba i la leit noh sha kawei ka kynhun balang. Ka ktah ïa nga haduh katta katta. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, nga ong ainguh ïa U Blei ba ita i para bangeit i jong ngi i khlem ïap. Hynrei i la shu leit noh sha kawei ka jingshakri pat namar ka daw bym don nongsharai. Namar ka daw bym don nongkhmih nongjngoh. Namar ka daw bym don nongbsa. Namar ka daw bym don nongïalam. Ki la long kum kita ki langbrot kiba la sakma noh khlem nongïalam. Ba la pule da u shakri jong U Blei pastor mynne, Jisu haba u la ïohi ïa ki paidbah bulen, u la sngewlem da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ba u ïohi ïa ki. Namar ki la sakma noh kum ki langbrot kiba khlem u nongsharai. Ngan ong ïa phi, ngan nang pule kane ka kyntien, ki langbrot khlem u nongsharai. Lada phi la sngewthuh bha ïa ka jingmut tynrai jong ki langbrot khlem u nongsharai, phin sa sngewthuh haduh kano ka khia thew ka jingong jong Jisu Khrist. Phi tip ne em, ar tylli kiei kiei ba ki langbrot ki bym don nongsharai ki leh. Ka bynta kaba nyngkong ka long, kim don bor ban ïada ïa lade. Bad ka bynta kaba ar ka long ba kim nang hi ruh ban ïaleh thma, ban ïaleh pyrshah ïa u nongshun. Ar tylli ka jinglong jong ki langbrot ki hap ban tip. Ki langbrot kim don bor ban ïada. Bad ki langbrot kim don bor ruh ban ïaleh. Bad haba ym don bor ban ïada, ym don bor ban ïaleh, phi sngewthuh kaei kaban jia hapdeng jong ka thma. Para mynsiem bad ki para bangeit kiba ïeit ïa U Trai Jisu, nga sngewkhia haba nga pyrkhat ïa ka kam ka jong U Blei kum nongsharai. Nga sngewkhia haba nga ïohsngew ba kane ka mynsiem kaba kordor ka la ïap noh khlem U Jisu Khrist, lane ka la ba long ruh kumjuh, ka la ïehnoh ïa ka jingngeit lane ki la ïehnoh ïa ka jingngeit namar bym don ba bsa, bym don ba ai bam ïa ki. Ka jingkylli ka dang sah ïa nga bad phi ka long, haduh katno phi sngewkhia haba phi ïohi ba ki bangeit bad ki balang ki ïap noh namar bym don ki nongbsa ïa ki da ka ktien ka jong U Blei? Ngan ïehnoh hangta ïa i jingpyrkhat ba nga kwah phin pyrkhat ryngkat bad kata ka jingmut kaba la buh ha phi. Nga ai khublei sa shisien ïa ki jingduwai baroh kiba la pynher na ki ïing ki sem ki jong phi. Ba ngan ïeng ha kane ka janmiet, ba kumjuh kiba la ïeng ruh naduh mynnin mynta, bad ban sa ïeng shibit ruh kumjuh, nga ngeit skhem ka dei ka jingkyrshan ka jong phi ha ki jingduwai. Ka jingduwai ka long ka bor kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei katkum ka theme kaba la buh ïa kane ka jingïaseng. Galatia ka lynnong kaba 6 ka dkhot na kaba 2. To ïakit phi ïa ka jingïakit paralok, te kumta phin ïa pyndep ïa ka hukum ka jong U Khrist. Haba pyrkhat ïa kane ka ktien, kane ka ktien kaba wei ba la thoh ha ka ktien Greek, shithi sha ki nong Galatia la thoh da u Apostol Paul ïa ki para bangeit ha ki sngi kiba mynshuwa, ban hikai ïa ki ba kin ïeng skhem ha ka jingngeit, ban hikai ïa ki ban ïeng skhem ha U Jisu Khrist, bad ha kajuh ka por ban hikai ïa ki ban ïatynrong lem ïa ka jingkhia, ban ïarap lem ïa ka jingshon, ban ïarap lem ïa ka jingeh, ban ïarap lem ïa ka jingïakynduh kaba kiwei pat kim lah shuh ban kit ha ka met ka jong ki. Kata ka dei ka jingkhot ka jingwer jong u Apostol Paul ïa ki para bangeit ban don ka mynsiem ban ïarap lem, ban sngew lem kumba U Jisu u sngew lem, ban don ka mynsiem jong ka jingïarap kumba U Jisu u la ïarap ïa ki briew mynba u dang don hangne ha sla pyrthei. Artylli ki ktien Greek kiba la pyndonkam ïa kane ka ktien kaba ong, to ïakit phi ïa ka jingkit paralok. Kawei ka ktien ka dei kaba ki ong ïa ka bare lane baros. Kane ka ktien baros ka mut ban ong ïa ka jingmut ka jong ka ka dei ban kit ïa lade, ban ong kata ka jingkhia kaba la khia haduh katta katta kaba u briew um lah shuh da lade marwei ban kit. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka ktien. Ki ong ïa ka ka burden ha ka ktien nongwei lane ka weight. Weight lane burden. Ka jingkhia kaba um lah shuh, kaba na ka ktien Greek baros. Kaba um lah shuh da lade ban kit. Bad ka ktien kaba la pyndonkam shuh shuh hangne, bad ka ong ka kit ïa kata ka jingkit, ka dei ka ktien Greek kaba ki khot ïa ka bastazo lane bastasete. Bastazo lane bastasete. Bad ka jingmut jong kane ka ktien ka long shim bad rah ïa kata ka jingkit. Shim bad rah ïa kata ka jingkit kaba uta u paralok ka la khia palat kata ka jingkit, um lah shuh ban kit. Shim lem ma phi bad tynrong lem ïa ka ban rah. Kine ki dei ki artylli ki ktien Greek kiba la pyndonkam ha ka u Paul ha ka shithi sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba 2. Bad haba buh lang ïa kine ki ktien artylli na ka ktien Greek, ka mut ban ong kumne, shim bad rah ha lade ïa ka jingkit kaba khia jong kiwei pat kiba ym lah shuh ban kit da lade. Paul u kren ïa ki para bangeit kiba don ha Galatia. Don napdeng jong phi kiba pule ïa kane ka context kaba la ïathuh da u shakri jong U Blei mynne mynstep. O, ka jingjia hangne ka long ba lada u para bangeit u leh pop lane u la hap noh ha ki jingpalat, ka dei ïa nga bad ïa phi kiba ki don mynsiem ban ïarap lem ïa u, ban pynphai pat, ban pynphai pat, ban wanrah biang ïa u sa shisien sha ka bynta jong ka jingïadei bad U Jisu Khrist. Lehse kawei ka ktien ngan buh kumne, lada u paralok lane u para bangeit u la hap noh na ka fellowship, na ka jingïasyllok bad U Khrist Jisu, ma ngi kiba khlaiñ kiba ki don mynsiem, to ngin pynbha pat ïa u, ngin wanrah pat ïa u sa shisien sha ka jingïadei bad U Khrist Jisu. Ha ka dkhot kaba 2 u ong to ïakit ïa ka jingïakit paralok. Phin da pule ka dkhot kaba 5 pat, phi lyngngoh. Namar uwei pa uwei un kit ïa ka jingkit la ka jong hi. Kumno kumta? Dkhot kaba 2 u ong, to ïakit phi ïa ka jingkit paralok. Ka dkhot kaba 5 pat u ong, uwei pa uwei un kit hi ïa ka jingkit ha lade hi. Balei u Paul u pyn confuse da lade ïa lade? Ka jingkylli kaba nga kylli mynba nga dang pule kane, balei u Paul confuse, u pynkulmar da lade ïa lade? Ha ka dkhot kaba 2 u ong ïakit paralok, ka dkhot kaba 5 u ong pat de ba phi hap ban kit hi da lade ïa lade ka jingkit. Nga leit biang sha ka ktien Greek. Ha ka dkhot kaba 2 u pyndonkam da ka ktien bare. Ka bare. Bad kumjuh u pyndonkam ha kane ka kyntien jong ka dkhot kaba 5 bad kaba pyndonkam ka dei ka portion. Portion lane portion ki ong ïa ka. Ka kyntien portion ki mut ka jingkit kaba dang lah hi ban kit. Nuksa ngan ai ïa phi kumne. Shu buh mynta ki wan ki jingtynjuh kumba u Job u mad ïa ki jingtynjuh. Ym donkam ïa ki paralok jong u Job ban shim noh ïa ki jingtynjuh jong u Job ba u Job un lait noh na ki jingtynjuh. Kata kam dei ka, kata ka dei ka portion, kam dei ka barit. Ka mut kata kaba u Job u ïakynduh ïa ki jingtynjuh u lah ban kit hi da lade. Kaba u Jisu u pyndonkam ha kajuh shuh shuh u ong ka lyngkor ka jong nga bad ka jingkit ka jong nga ka long kaba sting. Ka jingkit kaba sting, kata ka dei kajuh ka kyntien pyndonkam portion hangne. Kaba dang lah ban kit da lade. Ha ka dkhot kaba 5 u ong ka jingkit kaba dang kit da lade ka dei ïa nga bad ïa phi ban kit hi da lade. Ka dkhot kaba 2 bad u ong lada ka jingkit ka rkhia palat bad um lah shuh ban kit da lade, ka dei kein ïa kiba ngeit ban ïatyrong lem ïa kata ka jingkit ka jong uta u para. Bad dei hangne la pynshong nongrim ïa kane ka phang pdeng lane ka theme jong ka jingkren ka jong ngi ha kane ka jingïaseng kaba mynta. Ngin ïa leit sha kane ka theme kaba la buh ïa ngi ban ïasam ïa kane ka bynta jong ka ktien jong U Blei. Ngi im ha ka pyrthei. Ha ka pyrthei kaba ngan ïathuh ïa phi ka dei ka pyrthei ka bym don shuh ka mynsiem jong ka jingïarap lem bad ka mynsiem jong ka jingïatiplem. Nga kynmaw mynba nga don hapoh, nga leit sha Kolkata shisien. Nga jah lynti hapoh ïew Kolkata, ka dei ka first time, ka sien ba nyngkong nga ïoh kjat ha Kolkata. Ym pat don mobile, ym pat don Google Map, ym pat don ei. Ha kito ki por kiba mynshuwa ba nga dang hiar nyngkong ïoh kjat ha Kolkata. Bad haba nga la jah bad kine ki bahaïing ki jong nga, ngi la jah lynti hapoh Kolkata. Jingshisha la phi i ba dei ki nongwei dei ban ïarap dei. Ban kdew lem shano ka lynti ban leit. Kaei kaba jia ïa ngi ka long haba la kylli shaei kata ka jaka ba ngi leit, ngi mut ban leit shapoh Meghalaya House, Meghalaya House hapoh Kolkata. Uwei u kdew u ong shatei, uwei u kdew u ong shatei, uwei u ong shatei. Ha la ka jong ka jong ka jingbatai ka jong ki haduh ba khadduh nga la kulmar khlem ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Ka pyrthei ka bym kloi ban ïarap lem. Hapoh Chennai, bun na pdeng jong phi phi ïohsngew shaphang ka Chennai, bun na ki pastor jong ngi kiba lait napoh Chennai. Haba nga don ha Chennai ha kawei ka sngi, ngi la mut ban leit sha kawei ka jaka, ngi kylli uta u driver auto, ngi ong katno mynshem nangne shatai ban poi katei ka jaka. Uwei u ong 200, uwei u ong 300, une u ong 400. Namar ba ngi la ïa bun, u ong 400, ynda la poi u ong 800 phi hap ban siew. Ka pyrthei ka bym kloi ban ïarap lem, ka bym kloi ban sngewlem. Ha shnong jong ngi ruh, kylli lade, kylli phi baroh kiba don ha ki jaka, ha ki shnong ki jong phi. Katno ngut na pdeng ki nongñiah kali ki jong ngi kiba shim kabu, ki bym kloi ban ïarap lem, ki bym kloi ban kren ïa ka jingshisha, ki bym kloi ban don ka mynsiem jong ka jingsngewlem. Katno ngut kiba don kum kata ka mynsiem ban khwan myntoi, ban ïoh ïa lade. Ka pyrthei kaba dap da ka jingkhwan myntoi, ka pyrthei kaba dap da ka mynsiem kaba sngew sarong haduh katta katta ban biang ïa lade. Kine ki briew mynta kim salia shuh. Bad dei namar kane ka daw nga kwah ban wanrah ïa kane ka jingpyrkhat ka jong ngi, kane ka janmiet, no. To ngin ïa kit ïa ka jingïakit para bangeit hi. Ngin ïa kit ïa ka jingkit para bangeit hi. Haba ka jingkit khia ki ban, lok pyrthei kim ïarap lem. Shano kein ngin phai? Pyrkhat phi ïa kine ki bangeit kiba ong ïa phi mynne. Ki don bun ki balang, ki don bun ki bangeit. Namar ba ym don ba ïarap lem ïa ki, haba khadduh ki shu ïap ei. Haba khadduh ki shu sakma noh. Bad khamtam da la ki la ïoh lehse na ka jingmut jong ki briew jong ka pyrthei, dei hangta ki jot syndon. Shano ki bangeit ha U Khrist Jisu? Shano ki balang ki ban kdew lynti lem ïa kiwei? Shano ki ban sngewkhia lem ïa ka jingkit kaba khia jong ki para ha kajuh ka jingngeit kaba ngi don? Ka kyntien paralok hangto, to phin ïa kit ïa ka jingkit paralok, ka dei kaba la pyndonkam ha ka ktien Greek allelon. Ba ka dei ka jingmut jong kane ka kyntien ka mut ba ong of the same kind. Kaba mut ha kawei ka kyntien lah ban ong na kata ka ktien phareng ba ngi translate, ka dei kajuh kaba u Paul u pyndonkam ha ka dkhot kaba 10 u ong, kumta te katba ngi ïoh ïa ka lad kaba bit, to ngin ïa trei minot ïa kaba bha ha ki briew baroh, hynrei khamtam ïa kita kiba na ka kur jong ka jingngeit. Khamtam ïa kita kiba na kur jong ka jingngeit. Ka kyntien paralok hangto ka thew ïa kiba kur na ka jingngeit, lane kita ki para kiba don ha kajuh ka lynti, ha kajuh ka jingpyrkhat, ha kajuh ka jingshakri ïa U Blei. To ngin ïa kit lem ïa ka jingïakit paralok. Ha kawei ka por, uwei u briew u la ñiah ïa kane ka kali kaba shu ñiah bad buh ïa ka jingkit shadien. Te kumta u la tan ïa kane ka kali na khmat. Ba la don ki jingkit kiba bun hapoh jong kata ka kali ka jong u. Katba u dang ïaid ïa ka lynti kaba beit kumne u la tan khlem don jingwit ei ruh em. Suki suki poi sha ka lynti kaba hap ban pynkiew kumne. Ynda la poi ha ka lynti kaba pynkiew bapli namar marwei u tan ïa kata ka kali kaba khia. Ryngkat bad kita ki jingkit kiba don hadien jong kata ka kali, um lah shuh ban tan ïa kane ka kali. Um lah shuh ban tan ïa kane ka kali. Ki briew baroh kiba wan nangta, uwei u la ai hon pet, uwei u la ai pit. Uwei u la peit sha utei u ong, te ka la lak kum utei u briew um pat ju don shuh. Ka kit ym ju sngewthuh ïa ka bor la jong. Sa uwei pat u peit u ong, shish, kum kane u briew ruh u don hangne ha sla pyrthei. Ym don uwei ruh u ban pyrkhat lem balei ba utei u bah u kit kumtei. Kiwei u la leit nangta da ka jingkhñium, kiwei ki la ïa peit mat suh ïa u, kiwei ki la ïa peit da ka khmat jong ka jingibeiñ ïa u bad kumta ter ter. Hapdeng jong kita baroh la wan kawei ka kali kaba ïong ba kaba la don ïa ka ïit ïong hangta. La mih nangta ka kali, ta u trai ba don hangta ka kali u la ong u driver, u ong sangeh ïa ka kali ha side. U la pynïeng ïa ka kali ha side, ta u trai jong kata ka kali u la mih na ka kali. Phong ryngkat bad ka suit bad ka boot ban leit sha ka office ka jong u. U la leit nadien jong kata ka kali kaba kit ïa kata ka mar bniah uta u briew ba shu tan. U la ong ïa uta u bah ba shu tan nangta na khmat, u ong, bah tan, ngan ïarap ma nga ban ñiad ïa kane ka kali ka jong phi. Ngan ïarap ma nga ban ñiad ïa kane ka kali ka jong phi. U bah nangta na khmat u tan. Une u briew ba phong bad ka boot bad ka suit, u officer, u la ñiad ïa ka kali nadien. Ki briew baroh khoit ki la shu peit, ki la shu ang, kumno utei u briew u leit ban ïarap. Bad kumta une u bah u la lah pyllait ïa ka kali sha ka jaka kaba u dei ban leit. U la ong, khublei shibun bah ïa ka jingïarap ka jong phi. Kiba bun ha kine ki sngi kiba mynta kiba ngeit, haba ngi ïohi ïa ka jingtlot, ngi ïohi ïa ka jingduna, ngi ïohi ïa ka jingbymlah jong kiwei, ngi peit tang da ki khmat ki jong ngi. Ngi don ki khmat ban peit, ngim don ka jingmut ban ïarap lem. Ngim don ka mynsiem ban sngew lem ïa ki. Ngim don ka mynsiem ban ong ngan ïarap ban tyrong lem ïa ka jingkhia kaba kine ki para ki khia. Une u officer u ong, ïa bah, tan ma phi, nga ngan ñiad nadien. Katno ngut napdeng jong ngi kiba don ïa ka mynsiem ban ong ngan ïarap lem ïa kiwei, haba ki shem ïa ka jingjynjar ba kim lah shuh ha ka jingim ka jong ki. Ha kawei ka jingïamareh riewsport kaba la ïamareh kumba 30 ngut ïa ki nongïamareh riewsport. Long ba katba ki nongïamareh ïa kata ka riewsport ka jong ki la sdang ban put ïa ka whistle, ba ki la sdang ban ïamareh ïa kata ka riewsport. Napdeng jong kita ki 30 ngut ki la sdang ban mareh, bad baroh ki la ïaid ha ka jingïamareh ka jong ki lane ki la ïamareh ha ka jingïamareh. Katba ki nongïamareh kumta, uwei napdeng jong ki u la kum ur, bad ka kjat ka jong u kam lah shuh tang ba un ïeng. Kumta kiwei kiba don hangta kiba ïaid ryngkat lem bad u, ki la shu peit ïa u ba ki la mareh shakhmat ban poi sha utei, lane ban poi sha ka jaka kaba kut, lane sha u lain uba dei ban pynkut ïa kata ka jingmareh ban long nyngkong. Ar ngut napdeng jong kine kiba ïamareh, kiba don ha khmat eh ki ïohi ïa une uwei ba u la ur noh bad ka kjat jong u um lah shuh ban ïeng. Ki la ïohi ïa une bad ki la ïehnoh ïa kata ka jingïamareh. Ki la dei ban jop namar ki la poi ha u lain ba nyngkong. Ha khmat eh ki la don, ki la dei ban jop ma ki ïa ka jingïamareh. Hynrei ki ïohi ïa utai u para ba u la ur noh ha ka jingïamareh. Ki la ïehnoh ban mareh shakhmat. Ki la kynran shadien ba ki la leit sha uta u para uba don hangtei hadien ba la ur bym lah shuh ban khlieh ki kjat ki jong u. Ki la shim uwei na ka mon, uwei na ka diang. Ki la tynrong ha ka tyrpeng ka jong ki. Suki, suki, suki ki la ïaid bad ba khadduh baroh lai ngut. Ki la poi sha u lain jong ka jingjop. Oh, ki briew ki la risa ba la jop utei, la jop utei, la jop utei. Hynrei ha khmat jong kita kiba ïohi kiba bun ki ong, ki nongjop ki dei kine ki ar ngut. Ki nongjop ki dei kine ar ngut. Namar ki la ïohi ïa ka jingtlot jong utei uwei. Ki la ïohi ïa ka jingbymlah jong utei uwei. Ki la leit ban ai ïa ka tyrpeng ka mon. Ki la leit ban ai ïa ka tyrpeng ka diang ka jong ki. Bad baroh lai ngut ki la poi sha ka jingjop. Namar ba kine ki ar ngut ki la kloi ban ïa tynrong lem ïa ka jingkhia ka jong kiwei pat. Katno ngut napdeng jong ngi kiba don ka tyrpeng ban ïarap lem ïa kiwei? Katno ngut napdeng jong ngi kiba don ka tyrpeng ban ai lem sha kiwei? Kiba don napdeng jong ka jingtlot, ka jingswai, ka jingdonkam. Ngan ong ïa phi kumba ong shakri jong U Blei mynne mynstep. Nga ïoh ïa kajuh ka phone call na kiba bun ki para bangeit kylleng sawdong. Haba khadduh nga ju ong ïa ki kumne, nga ong, para wat sngew ei. Nga don tang marwei ban sharai ïa ka balang. Ngam lah ban wan sha phi barabor. Ki jingkhot kaba bun, ka jingkyrpad kaba bun, dang shen dang don ka phone call kaba ong, wan seh kata ka tring, hong wat sngew ei, ngam lah shuh. Balei phim khot lem ïa kiwei pat ki balang kiba heh kiba don bun kiba ïatrei ïa ka kam ka jong U Blei? Nga tang marwei te nga don. Mano ban sngew lem ïa ka jingkhot jong kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïarap? Mano ban ïohsngew bad ban jubab ïa ka jingkhot jong ki? Mano ban ïohi ïa ka jingtlot jong kiwei pat ba ki donkam ïa ka jingbsa jong ka ktien ka jong U Blei? Don bun ki para kibym ju ïoh ïa ka jingbam kaba bang kaba thiang. Bad don bun pat kiba la ïoh haduh ba la dap shoiñ ba kim sngewthuh shuh, ba ong shakri jong U Blei mynne, ynda la sngaid ym lah mih shuh na jingkhang ruh. Ban long ki nongïakit lyngkor lem ha ka lyngkha ka jong U Trai. Lai tylli kiei kiei ngan pashat sha phi, ngan ym ngam jylliew sha ki. Ka bynta kaba nyngkong ka long, donkam ban ïohi ïa ka jingtlot bad ka jingkhia jong kiwei. Donkam ban ïohi ïa ka jingtlot bad ka jingkhia kaba kiwei ki kit, dei hangta phi lah ban long ki nongïakit lem. Ngi pat ngi don ki shkor ban ïohsngew, ngi don ki khmat ban ïohi, hynrei ngi long matlah ba ngim sngew patiaw ïa kata kaei kaba ngi ïohi ba ngi ïohsngew. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïohi ïa ka jingtlot bad ka jingkhia jong kiwei pat? Kine ki arngut ki nongïamareh race ki la lah ban mareh shakhmat ban long number 1 bad number 2. Hynrei ki ïohi ïa u para ba u ur, ki ïehnoh sha kata ka number 1, number 2 ka jong ki, ki leit ban tyrong ha ka tyrpeng ka jong ki ïa u para uba la ur. Namar ka don ka jingbang, ka don ka jingthiang, ka don ka jingmad hadien ba ka don ka jingjop ba baroh ki jop lang. Lada phi jop marwei ngan ong ïa phi, lada phi wan marwei ba tang marwei tluin ngan ong ïa phi, phin ym sngewbang ka jingjop. Hynrei haba don lang bad ki para ha ka jingjop, ani ka sngewshongshit kata ka jingjop. Sngewshongshit kata ka jingjop. Kaba ar, ban long ki nongïakit lem ïa ka lyngkor ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar ka long, long kiba la kloi ban ïasnoh kti lang. Long kiba la kloi ban ïasnoh kti lang. Haba ka kynhun ka jop dei, haba ka kynhun ka dei ka jop, ka don ka jingbang jong kata ka jingjop. Ym dei ta shu ym ta phi lehkai football. Ym tang goalkeeper ba kmen haba jop ïa ka final. Ym dei tang striker ba kmen ba jop ïa ka final. Hynrei baroh ki 11 ngut kiba don hapoh madan, baroh ki substitute kiba don hapoh jong kata ka kynhun, baroh ki coach bad kiwei pat ki assistants, ki kmen lang, ki sngewbang lang haba ka don ka jingjop hapdeng ka jingïaleh ka jong ki. Te ngin ïa phai sha kane ka bynta ka jong nga bad ka jong phi ruh kumjuh. Kumno ma ngi pat ha kine ki sngi kiba mynta? Oh, ngi kmen ba ngi la poi shatei shajrong. Katba kiwei pat ki don shatei shatei, nga ju ong kumne, kane ka dei ka policy ka jong nga. Kane ka dei ka policy ka jong nga. Ka rukom pyrkhat, rukom pyrdaiñ ka jong nga, nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi. Nga ju ong ïa ki para bangeit ha ka balang kaba nga sharai, ngam hun ba tang ma nga ngan kiew shatei. Haba nga kiew uwei u sienjam, uwei u mawjam, nga donkam ban tan lang ïa ki bangeit ba kin kiew lang ha uta u mawjam. Ba lada ki la ïa poi ki bangeit ha u mawjam banyngkong, ngan jam sha u mawjam uba ar, ngan tan lang ïa ki bangeit kin poi ha u mawjam uba ar. Ym dei ba ngan kiew, ngan poi sha uba 10, ki para bangeit kin don sha kaba nyngkong. Kata kam dei ka dohnud jong ki nongïalam. Kata kam dei ka mynsiem jong ki nongïalam. Para bangeit, ki don bun ki balang kiba la poi shatei shajrong, kaba kiwei pat ki don hangtei hapoh, ym don ba ïohi ïa ki. Ngi ïohi kein tang ba ngi phai noh na ka lyngkdong ïa ki. Ngi sngewthuh ba ki donkam ïa ka jingïarap, hynrei ngi leh malang matlah noh, ngi leh lang kyllut noh na ka bynta jong ki. Para, don bun ki mynsiem kiba kordor, don bun ki balang kiba donkam ïa ka jingïarap lem ka jong nga bad ka jong phi ha kine ki sngi kiba mynta. Bad sa kawei, ban long ki nongïakit lang ïa ka lyngkor ka jong U Trai, kaba nga kwah ban buh ka long, wat ïehnoh ïa kata ha kata ka kynhun lane ha kata ka jingïatreilang ka jong phi, ka jingïakit lang ka jong phi tang shiteng por. Mutdur ïa kine ki lai ngut mynne, ar ngut ki la ai ka tyrpeng ka jong ki. Lada baroh ki la ïaid katto katne ba ki ong, em phi bah, ngin ïehnoh ïa phi, jia aïu uta u bah, un sa kut hangta marwei. Lehse un shu par shu ksaid ban peit ban leit noh sha ka ïing ka jong u. Hynrei baroh ar ngut ki ong em, ngin ïa tynrong ha ka tyrpeng ka jong ngi. Kam pher kano ka khia ka met ka jong phi, ngin tynrong ha ka tyrpeng ba ngin ïa poi lang sha u lain jong ka jingjop, ba ngin ïa poi lang baroh sha u lain jong ka jingjop. Kumno lada kine ki ar ngut ki ïehnoh, une u bah bapli un sa kut marwei ha katei ka jaka. Ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Exodus ka lynnong kaba 17, ka dei ka nuksa kaba nyngkong ka jong nga. Nga don ar tylli ki nuksa na ka ktien ka jong U Blei ban phalang ïa kane ka jingpynleit jingmut ha kane ka janmiet kaba mynta. Kawei ka dei ka nuksa jong Moses ha ka jingïathuhkhana kumno Moses bad ki khun Israel ki la ïaleh ryngkat bad u Joshua, u Hur bad kumjuh u Aaron, ki la ïaleh ïa ki nong Amalek. Haba ki nong Amalek ki la wan ban ïaher thma ïa kine ki nong Israel, u Moses u la leit sha u Joshua bad u ong, ko Joshua, kylli ban jied ïa kita ki rangbah, kylli ban jied ïa kita ki rangbah ba kin ïeng ha khmat jong ka thma, ba kin ïaleh ïa ka thma. Katba ma nga, Nangta u Aaron bad kumjuh u Hur ngin ïaleh kiew shalor jong u lum. Ma nga u Aaron bad u Hur ngin ïaleh kiew shalor jong u lum. Nga kylli nga ong balei u Moses, balei u Aaron, balei u Hur ki leh kiew shalor jong u lum? Namar ba ki la tymmen trai kin kiew noh jong u lum ban lait na ka thma. Ynda nga la ïit ïa ka jingthoh jong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïaleh ïa ka thma kam dei ha madan thma. Ka jingïaleh ïa ka thma ka dei halor jong u lum. Ka jingjop ïa ka thma kam dei hapoh madan thma. The battle was won, lane la dep jop halor jong u lum, mynba u Moses u ïeng halor jong u lum bad u Hur bad u Aaron hangta. Katba u Joshua bad ki rangbah ki dang don hapdeng jong ka madan thma, ba ki dang ïaleh pyrshah ïa ki nong Amalek, Moses u la ïeng halor jong u lum bad u la bat ïa u diengduh jong U Blei. U la bat ïa u diengduh jong U Blei. Katba u Moses u dang rah ïa u diengduh jong U Blei sha jrong, ki Israel ki la jop ïa ka thma ka jong ki. Hynrei u Moses namar u dei u briew, ki kti ki sa khrai, ki kti ki sa khrai ki jong u pynhiar shapoh, ki khun Israel ki la rem ïa ka thma. Nangta u rah biang sa shisien, ki khun Israel ki la jop, bad u pynhiar, ki khun Israel ki la shah rem. Kumta u Aaron bad u Hur ki ong, ade kumno kumne, kumno kumne ka thma ban shah rem. Kumta u Aaron bad u Hur ki la shim, ki la pynshong ïa u Moses ha u maw, bad ki la shim ïa ka kti ka jong ki, uwei na kawei ka liang bad uwei na kawei ka liang, ong ka ktien ka jong U Blei. Lehse ngan buh kawei ka kyntien, uwei na ka mon bad uwei na ka diang. Ki la ïakyrshan lang ïa uta u diengduh jong U Blei ba la bat da u Moses. Bad katba ki la ïabat ïa uta u diengduh, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa ka thma la dep ban jop hangtei ha madan thma. La dep ban jop ïa ka thma ha madan thma namar ba ïa u diengduh jong U Blei la rah sha jrong da u Moses, da u Aaron bad u Hur. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, haduh la janmiet ba ki la dep ban ïaleh ïa kane ka thma, ki khun Israel ki la jop ïa kane ka thma. Ka nuksa na kane kaba nga kwah ban ring dur ka long, ka donkam ka jingïatynrong lem. Ka donkam ka kti kamon ka jong u Hur bad ka kti kadiang ka jong u Aaron. Mano ba long Aaron, mano ba long u Hur ha kine ki sngi, na ka bynta ban kyrshan lem ïa kiwei hapdeng ka thma jong ka jingim ka jong ki. Bun na ki balang ki ïakynduh ïa ki thma kiba habar bad kiba hapoh. Ka thma kaba pynjot ïa ka mynsiem, bad ka thma kaba pynduh noh ïa ka jingshaniah bad ka jingaiti ha U Blei, bad khamtam u Soitan ba wan ban ïaleh ïa ka jingim ka jong ki. Mano ban sngewlem bad ban ïarap lem, ban long u Hur bad ban long u Aaron ban kyrshan lem ïa ki para ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jinghikai na kine ka story jong u Moses, u Aaron bad u Hur bad Joshua haba ki ïaleh ïa kane ka thma, don artylli ki jinghikai ban pashat sha phi. U Aaron bad u Hur ki khlem ap haduh u Moses un ong, ko Aaron, ko Hur, to ïa wan seh ïatynrong lem namar nga la sngewsahkhrai. Em, Moses u khlem ong shi kyntien ruh ïa u Aaron bad u Hur ban wan ban rah lem ïa uta u diengduh. U Aaron bad u Hur ki la ïohi ba u Moses u la sahkhrai, ki ong ïa ngin ïarap lem ïa u Moses namar ba u la sahkhrai. Ngi pat mynta, ani nga kynmaw ko don shisien ki ong ïa nga kumne na, ki khlem ong te kumno ngin ïarap. Da phi leit na ka ktien ka jong U Blei, Moses u khlem ong, o Aaron, o Hur, wan ïarap. Moses u ïohi, u Aaron u ïohi, u Hur u ïohi. Bad u Hur bad u Aaron ha kane ka por ki, ba u Moses um lah shuh ban rah tang marwei. Ka sahkhrai ka kti, donkam ban ïarap lem, donkam ban tynrong lem. Kumta kine baroh arngut ki la ïarah ïa ka kti ka jong ki, ki la ïaleit shakhmat bad ki la kyrshan lem ïa u Moses da ka kti ka jong u Aaron bad u Hur. Kumta ki la jop ïa ka thma haduh la janmiet, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaba ar ka jinghikai kaba nga ïoh nangne ka long ba haba u Joshua u jop ïa ka thma, ym dei tang u Joshua marwei. Aaron ruh u jop, Moses u jop, u Hur ruh u jop. Ka thma ym shym la jop tang u Moses, lane tang u Moses marwei na la jong u lum. Ka thma ym shym la jop tang u Joshua hapdeng jong ka thma. Hynrei ïa ka thma la jop namar ba kine ki briew ki jong U Blei ki fight lang lane ki leh lang hapdeng jong kata ka thma. Ba kawei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, Ïoannis kaba la kren mynne shakhmat ruh kumjuh. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ba ngin ïa long kawei kumba u Jisu bad u Kpa ki ïa long kawei. Uwei u samla jong ka balang kaba ngi don hangtei u kren shisien u ong kumne. U ong ba ka jingtylli, U Blei lane u Jisu Khrist u kular ba un don ryngkat lem ka dei haba ngi don ka jingïatylli. Ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Ngin ïohi ïa ka power ka jong U Blei ka dei haba ngi don ka jingïatylli. Kam dei ka jingïatylli kaba dei ka bor. Hynrei U Blei u don hapdeng jong ka jingïatylli. Ta ka daw ka long ka bor. Kam dei namar phi ïa bun, phi ïoh bor. Hynrei namar ba U Blei u don ha pdeng jong kata ka jingïatylli, ngi ïoh ka bor. Ym dei namar ba u Moses u don bor, hynrei ka daw ka long namar ba u diengduh jong U Blei u don ha pdeng jong ki, kata ka daw ki don ïa ka bor. Kam dei ba u Hur bad u Aaron ki khlaiñ bor, hynrei ka daw ka dei namar ba u diengduh jong U Blei u don bad ki, kata ka daw ki ïoh ïa ka bor ba ki jop ïa ka jingïaleh. Ka jingïatylli, bad ha pdeng ka jingïatylli U Blei u don ryngkat lem. Shano ka jingïatylli ngin ïa kren mynta? Hangno ka jingïatylli? Hangno ka jingïatreilang? Hangno ka jingïasngewthuh jingmut? Kaba sngewkhia ïa ka jingim ka jong ngi kiba ngeit ha U Khrist Jisu ha kine ki sngi kiba mynta. Ka jingduwai kaba khraw tam ka jong U Jisu Khrist ka dei, Ïoannis ba la pule da u shakri jong U Blei mynne mynstep, Ïoannis 17. Greatest prayer of all time. Ka jingduwai kaba khraw tam ha ki por baroh, ha kaba u la kynthup lut nadong shadong hapoh jong ka jingduwai ka jong u. U duwai haba un sa leit noh sha la u jong u Kpa. U duwai ïa la ki jong ki synran ki jong u. Bad u duwai ruh kumjuh na ka bynta jong nga bad jong phi haduh mynta mynne. Ka jingduwai ka jong U Jisu Khrist kaba khraw tam ha u Ïoannis ka lynnong ba 17, ba kin ïa long shitylli kumba ma nga bad ma me ngi ïa long shitylli. Para bangeit, katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïohi ïa ki jingdonkam lem jong kiwei kum u Moses, mano kum u Aaron bad u Hur ki ïohi ba u Moses u donkam ïa ka jingïasnoh kti lem ka jong ki. Kumno ki balang ki jong ngi mynta ngi ïohi ne em ba ki don bun kiwei pat kiba donkam ïa ka jingïasnoh kti lem, kti kamon kti kadiang ka jong nga bad ka jong phi. Ka bynta kaba ar, balei ngi donkam ban ïa kit lem ïa ka lyngkor paralok lane para bangeit? Tang ar tylli ngan pynshai sha phi ïa ki jingai jingmut ba nga kwah pynshong nongrim, pynpynleit jingmut hi ma phi. Ka bynta kaba nyngkong balei ngi donkam ban ïarap lem ka daw ka long namar ba kine kiba donkam ïa ka jingïarap, kine kim lah shuh ban kit ïa ka tang marwei hi. Ka ktien Greek kaba nga la ïathuh ïa phi mynne ka mut ka jingkit kaba ym lah shuh ban pynrong, ban kit da lade hi marwei. Ïa kata kein to ngin ïarap lem. Ïa kata kein to ngin ïa tynrong lem. Ym dei ban pyni ban ong hangne peit se ngi ki balang kiba khlaiñ ngin ïarap ïa phi kiba tlot hem. Pyni ïa ka jingkhlaiñ jong U Trai, ym dei ka jingkhlaiñ jong phi. Not your strength, not your power, not your authority. Kam dei ka bor ka jong phi, kam dei ka jinglah ka jong phi. Hynrei ka bor ka jong U Blei kaba trei lyngba jong ka balang kaba ngi don. Wat sngewsarong namar ka bynta ka dkhot kaba shadien jong katu ka shithi sha ki nong Galatia, ka maham ïa ka jingsngewsarong hapdeng jong kiba ngeit ruh kumjuh. Ka maham ïa ka jingsngewsarong jong kiba ngeit. Para bangeit, ka bynta kaba nyngkong, balei ba ngi donkam ban ïarap lem ïa ki para bangeit, lane ban ïasnoh kti lem bad ki para bangeit, ban ïa kit lem ïa ka jingkit kaba khia ka jong ki? Namar kim lah shuh te ban kit da lade. Ym lah shuh. Lada lah uwei te ban ong ïa phi to ïarap lem. Dei, lada lah uwei ban ong ïa phi to ïarap lem. Dei bym lah. Katba ngi dang lah hi ngin ïa pyrshang beit ban kyrda doh ïap. Lada ym lah shuh te ngim banse ban wad lem ïa ki jingïarap. Ka bynta kaba ar, haba ngi ïarap lem ïa kiwei kumta, ka pynpaw ïa ka jingïeit para bangeit. Jisu u ong, te kumta, to phin ïa kit ïa ka jingkit paralok hi. Te kumta phin ïa pyndep ïa ka hukum ka jong U Khrist. Kawei na pdeng ka hukum ka jong U Khrist kaba khraw tam kaba la ong sha ka jong U Blei mynne ka long, na ka bynta ba kiwei kin ïa wan phai sha U Khrist Jisu. Bad ka jinghukum kaba U Jisu u hikai ïa ki synran ki jong u, ban ïa ngeit skhem kane shisha ka pynskhem ïa kane ka jingkren ka jong nga, kane ka janmiet, kane kaba U Jisu u ong, to men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me naduh ka dohnud baroh, bad men ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade hi. Kane ka dei ka hukum kaba thymmai kaba U Jisu u ai, ba phin ïa ïeit para bangeit hi bad ban ïeit ruh ïa U Blei. Balei ba ngi donkam ban kit lem ïa ka jingkit jong kiwei pat? Ka daw ka long namar kata ka pynpaw ïa ka jingïeit para bangeit. Ani ngi ïa kren shaphang ka jingïeit para bangeit. Ka jingkren shaphang ka jingïeit para bangeit, ka khubor shaphang kane ka jingïeit para bangeit, ka jingïalap shaphang ka jingïeit para bangeit, ani ym lah shuh ban batai. Hynrei nga lyngngoh shano ka action pat, shano ki kam jong ka jingïeit pat ki ban pynpaw. Hangno kein ki kam jong ka jingïeit ban pynpaw ïa ka jingïarap lem sha kiwei? Shaei ka charity, ka jingsngew lem, ka jingïarap lem ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap? Namar kawei na pdeng ki dak jong ka jingïeit ka dei ba phin ïarap lem ïa kiwei ruh kumjuh. Sha ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 17, la kren da u apostol Ïoannis u ong kumne ha kane ka jingthoh ka jong u, ngin ïa pule lang ïa ka, ka dkhot kaba 3, ka lynnong kaba 3, ka dkhot ba 17 bad 18, u ong kumne. Hynrei jar uba don ka spah ka jong ka pyrthei bad u da ïohi ïa u para bangeit jong u ha ka jingkyrduh, bad un khang khop ïa ka jingsngewsynei jong u na u, hato kumno kata ka jingïeit jong U Blei ka ïaisah ha uta? Kata ka jingïeit ka jong U Blei ka ïaisah ha uta? Haba u ïohi kiwei ba ki kyrduh hynrei u khang noh ban ïarap lem ïa ki, ka jingïeit ka jong U Blei ka don ha uta? Buh ka dak jingkylli, ka dkhot kaba 18. Ko khun hep, wat ai ngin ïaieit tang ha ka ktien hi. Wat ai ngin ïaieit tang ha ka ktien hi, lymne tang da u thylliej, hynrei ha ka jingleh bad ha ka jingshisha. Love in action. Ka jingïeit kaba pynpaw da ki kam. Hangno kein ha kine ki sngi kiba mynta, haba ngi kren ba ngi ïeit ïa ki para bangeit, oh, ngi kren ba kane ka jingïakynduh lang ka dei ka jingïeit kaba ïateh song ïa ka jingïeit. Te nga artatien phi ba ka jingïakynduh lang ka dei ka jingïateh song ïa ka jingïeit. Ka jingpynpaw ïa ka jingteh song jong ka jingïeit ka dei ba phi ïohi ba kitei ki donkam bad ngi pashat lem ïa ka jingïarap, lane ngi snoh kti lem ban ïarap ïa ki hapdeng jong ka jingdonkam. Kata ka dei ba u Ïoannis u ong, love in action. Ka jingïeit kaba paw da ki kam, kaba pyni da ki kam ba nga leh ei ei na bynta jong ki. Ba ngi kloi ban ïarap lem ïa ki hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Ba ngi kloi ban ïarap lem hapdeng ka jingkhia ka jingshon jong ka jingim ka jong ki. Hangno ka jingïeit para bangeit ha kine ki sngi kiba mynta? Oh, ha ka ktien ngi ong ngi ïeit para bangeit. Ngi ïeit, ngi ïeit para bangeit. Sa ïa jied ma phi, ki kam bad kumno ngi ïeit ne em? Hangno ki kam jong ka jingïeit para bangeit ki paw mynta? Hangno ki kam jong ka jingïeit para bangeit phi ïohi mynta ha kine ki sngi? Ka jingkhot ha kane ka janmiet na ka ktien ka jong U Blei ka long, to ngin ïeit ïa ki para bangeit ryngkat bad ki kam kaba ngi kloi ban ïasnoh kti lem ban ïarap lem ïa ki hapdeng ki jingdonkam. Baroh na ngi ngi don ki jingkhia. Baroh na ngi ngi don kita ki burden. Baroh na ngi ngi don kita ki jingkit kiba khia ha ka jingim ka jong ngi, kaba teng teng ngim sngewlah shuh. Ngim sngewlah shuh ban kit ban ksai ryngkat bad kita ki jingkit. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Jisu u ong kumne, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ha ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Man ka por haba ki jingkit ki khia, nga sngewshngaiñ, nga sngewtngen haba nga ïoh ban ïakren bad U Jisu Khrist. Haba nga ïoh ban pyntip sha U Jisu Khrist ïa ki jingeh ki jingshon jong ka jingim. Sngewshngaiñ shisha, sngewtngen shisha ka mynsiem. To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa ki. Nga pyrkhat, nga ong, kaei kein ka nuksa jong ka jingkit paralok kaba best tam eh? Ym don shuh da kawei pat, la u Jisu Khrist. Jisu haba u ong u ïeit, u leh da ka kam. U pynpaw da ka kam. Phin ïohi ïa ka kam. Bad ïa ka jingïeit ka jong U Jisu la ïohi ha ka kam kaba u la dep ban leh. Ym dei tang ba u bsa ïa ki 5000 ba u sngewsynei ïa ki. Ym dei tang ba u ïarap ïa kiwei pat kiba don ka jingjynjar. Ym dei tang ba u pynpeit ïa kiba matlah, u pynïaid ïa kiba dkoh. Hynrei ka jingïeit ka jong U Trai ka la paw halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. Halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. Don seh ba lah ban kit lem ïa ka lyngkor kaba kit U Trai Jisu. Isaïah, nga ïeit ba u Isaïah la ong ha ka lynnong kaba 53 jong ka kitab ka jong u Isaïah, na ka dkhot kaba 4. Isaïah u ïathuh ïa kane, u ong, u la bah ha lade ïa ki jingkhuslai ki jong nga. U la bah ha lade ïa ki jingsngewsih ki jong nga. U Jisu u nongtynrong lem ïa ki jingkit kiba khia jong ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Nangno ngan ïoh ka nuksa kaba best tam shaphang ka jingkit lem, ka jingtynrong lem ïa ka jingkhia? None other than Jesus. Ym don da kiwei pat, la u Jisu Khrist. Te ka daw nga kwah phin wan biang bad nga sa shisien sha kane ka jingpyrkhat. Jisu u la ïarap lem. Haba u ïohi, haba u la ïohi ïa ki paidbah, u la sngew lem ba ki la long kum kita ki langbrot kiba khlem u nongshad ïaid. Jisu u ïohi, u don ki khmat ban ïohi. U don ka dohnud ban sngew lem. Bad u don ruh kumjuh ka kam ban leh hapdeng jong kata ka jingïeit ka jong u. Sngew lem ïa kiba duk. Sngew lem ïa ki riewkynthei. Sngew lem ïa kiba pait dohnud. U sngewlem ïa kita kiba la sah marwei. U sngewlem ïa kita kiba khlem ïoh jingïeit. U sngewlem ïa kita kiba mad jingjynjar. U Jisu u dei u briew bad U Blei ruh kumjuh. Uba don ka jingïeit kaba ym lah shuh ban ïanujor, ba ym lah shuh ban batai ka jingïeit ka jong u. Love in action. Ka jingïeit kaba paw da ki kam ki jong u. Ha kane ka bynta ka jong U Jisu Khrist kum u nongkit lyngkor lem, ym tang ba u shu ïohi, u kner ïa ki kti ki jong u. U kner sha kiba duk, sha kiba kyrduh. U kner sha kiba pang. U ktah ïa kita kibym bit ban ktah. He touched the untouchability. U ktah ïa kita kibym bit ban ktah. Phi kynmaw, kiba pang ñiangthohlieh, kiba la consider, kiba la ñiew da ki Jiw mynshuwa, kibym bit ban wan hajan. Hynrei U Jisu Khrist u ktah ïa ki. U ktah ïa ki, ka kynthei kaba pang mislam ka ktah ïa U Jisu Khrist. Kam ju pynmong, kam ju pynmynsaw ïa U Jisu Khrist. Jisu u briew uba kloi ban ïarap lem ïa kita kiba donkam ïa ka jingïarap lem ka jong ki. Jisu u la kit ha lade, ym tang ïa ki jingjynjar ki jingeh, hynrei ki pop ki ryngkang ki jong nga bad ki jong phi. Nga ju pyrkhat bunsien bunsien, haduh katno ka khia kane ka jingkit ka jong U Jisu ba ka pyrthei baroh kawei, ka pyrthei baroh kawei hapdeng jong ka pop, naba baroh ki la leh pop bad ki la duh lynei ïa ka burom ka jong U Blei. Ym don uwei uba hok em, ym don uwei ruh. Ka pyrthei ka don hapdeng jong ka pop. Ba tang uwei u briew u kit ïa kata ka pop jong ka pyrthei. Ngam tip haduh katno ka khia kane ka jingkit. Hynrei u kloi ban bah ïa ki namar ka daw ba u ïeit ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Don bun kiba lang ha kine ki sngi kiba mynta, kiba sah khunswet, kiba long riew kynthei shisha. Don bun kiba lang kiba long kumta, kiba sah khunswet, kiba long riew kynthei, kiba ym don wat tang ki rangbah kiban pynïaid lem, ban ïasam lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Don bun kiba lang kiba ong ba ïa mynne sa shisien, kiba la poi sha u pud ba la sdang ban ïap tyrkhong. Ka jingkylli ka dang sah ïa nga bad ïa phi kane ka janmiet ka long, kum kita kiba kam ba ngi long ki nongbud ki jong U Jisu Khrist, bad ym dei tang ba ngi kam, ngi da sarong ruh. Ngi da sarong ruh ba ngi dei ki nongbud jong U Khrist Jisu. Ka jingkylli ïa phi ïa nga ka long, mano ban ïarap lem ïa kita ki khunswet bad ki riew kynthei? Mano ban sngewlem ïa ki khunswet bad ki riew kynthei kibym don nongsharai, kiba la long kum ki langbrot kiba khlem nongsharai? Phi tip, haba ki langbrot kim don nongsharai shuh, kaba mih nangta ka dei u nongshun u leh risa. U nongshun u leh risa. Haba ym don nongsharai shuh ïa ki langbrot, dei u suri u la kmen lypa. Namar u tip ba ki langbrot kim lah ban defend. U tip ba ki langbrot kim don bor ban attack, ban ïaleh pyrshah kim don bor, ban ïada ïa lade ruh kim don bor. Te ka daw u suri u tip ba lada nga leit ban attack ïa ki langbrot, aram ngan bam jem, ngan bam shngiam. Soitan ruh kumjuh. Haba ym don nongsharai, haba ym don nongap, chaba suang, hangne la enjoy ma nga. Ban pynïap, ban pyntroiñ, ban pynjot ïa ki mynsiem kiba kordor ki jong U Trai Jisu. Kawei ka nonghikai, haba ka la leit ban hikai ha kawei ka skul, bad haba leit ban hikai kumta, ka dei ka nonghikai kaba thymmai, ka la poi hapoh jong kata ka skul ha kata ka sngi kaba nyngkong kaba ka leit. Ka la ïohi iwei i khynnah iba ïur. Bad haba i la ur kumta i la mong ka kjat ka jong i. Ka la leit shim ita i khynnah, ka la sop spine, ka la bandage ïa ka kjat ka jong i. Nangta ka la pynïaid ïa ki pum pum baroh, bad ka la shim ïa ka pla jong i khynnah, ka la pynrah shapoh office, bad ka la ïalam ïa i khynnah hapoh office jong ka. Bad hadien nangta ka la dep pynsop pynspine, ka la ai chewing gum, ka la ai mynmiet ïa i khynnah, i khynnah i la ong, khublei shibun miss. Khublei shibun miss ba phi la ïarap lem ïa nga. Khublei shibun miss, khublei 1000 nguh. Khublei 2000 nguh, khublei shibun hajar nguh, la ong khynnah ïa ka miss. Kane ka miss ka ong ïa i khynnah, ka ong, don't say thank you. Wat ju ong khublei shibun. Instead ka ong, hynrei ha ka jaka kaba phin ong khublei shibun, go and help two more. Leit ban ïarap ïa kiwei pat arngut. Te khynnah i ong, kumno ta miss? Wat nym ong khublei shibun. Wat nym ong khublei shibun. Hynrei khie leit ban ïarap sa arngut kiwei pat. Te ine i khynnah ha kawei ka sngi i la wan sha skul, la ïohi iwei i para ba i ur kumta. I la ïarap lem ïa ita i para, i la pynshim ïa u tiffin jar ba la hap, pynshim ïa kot, pynthep hapoh pla. Te ita i paralok ruh i la ong, khublei shibun. Ine i khynnah i ong ïa ita i khynnah, don't say thank you. Wat ju ong khublei shibun. Instead, go and help two more. Hynrei khie leit ban ïarap sa arngut kiwei pat. Kumno lada ki balang ki long kumta mynta ka sngi? Ngi sngewtynnat ban ïa ong, mem ani phi la leh kumta kumta, oh khublei shibun ani. Ban ïa ong khublei shibun, ngi sngew nga la leh shibun kiei kiei. Hynrei go and help two more. Leit ban ïarap lem ar ngut. Kaei kaba jia phi tip, lada ar ngut kin ïarap, ki ar ngut long saw, ar sien saw long phra, ar sien phra khathynriew, ar sien khathynriew 32, ar sien 32 64, ar sien 64 128. Ba ngan tip ïa phi ngan ong kumne. Lada kawei pa kawei ka balang ka lah ban ïarap ar tylli kiwei pat phi tip, ki balang ki jong u Khrist ha Ri Khasi Jaiñtia mynta kim pat don wat tang 200 tylli ki longïing. 200 tylli ki balang ngan ong ïa phi. Ym pat don wat tang 200 tylli ki balang ha Ri Khasi Jaiñtia. Lada kawei ka balang ka lah ban ïarap ar tylli ki balang, go and help two more. Ka mut kam donkam shuh ban khuslai te. Ym donkam shuh ban khuslai, ym don shuh ban duna, ym don shuh ban ong ba dang sah shrah. Ngi pat ngi shu sngewtynnat tang ban ong thank you. Tang ban shu ïoh ïa ka jingkhublei. Ba da sngewsarong ruh ban da ong khublei mano mano ïa ngi. Ani ngi la leh ei ei na ka bynta jong ki. Ki leit ban ïarap lem sa ar tylli pat. Nga kwah ba kane ka policy, kane ka rukom pyrkhat, mut ban ong. Nga kwah ba kane ka rukom pyrkhat kan don ha ka jingmut jong nga bad ka jong phi. Ba ngin ym shong suk noh tang kane. Ba ngin ym hun noh ba ngi la don 40 50 ïing ki para bangeit hapoh jong ka balang. Hynrei ban pyrkhat lem ïa kiwei kiba dang don tang ki riewkynthei bad ki khynnah. Go and help two more. Ki leit ban ïarap ar tylli pat. Ba lada ngi leh kumta dei, hashwa kaba ong i doktor mynne shakhmat, hashwa ba ka balang kan dap 2000 snem, nga ngeit skhem ka balang ka jong u Khrist kan tyngshaiñ ka burom ka jong u. Hashwa ba kan dap 2000 snem ka balang ka jong u Khrist. Ki dieng pyngkiang kiba khanglad ïa nga bad ïa phi ban ïarap lem ïa kiwei. Ngan shu pashat ïa ki jingmut, sa pyrkhat ïa ma phi. Ka bynta kaba nyngkong ka dei ka jingsngewbiang tang ïa lade. Nga la biang ma nga, balei ïa pyrkhat ïa kiwei. Kumba ong ki kmie ki kpa, ym dei te ka doh ka snam jong nga. Mat ïa dep sha tu kein, ka mat ïa par, ka mat ïa thiah nala ruh lei lei. Ym dei te ka doh ka snam jong nga. Nga la biang ma nga la biang. Kata ka dei ka mynsiem jong ka jingsarong. And pride lead to destruction. Ka jingsarong ka ïalam sha ka jingjot. Ka jingsarong ka ïalam sha ka jingjot para. Lada ki balang ki jong u Khrist kiba la heh, kiba la san, bad ki sarong noh tang ba la biang ma nga, nga ong ïa phi, watch out. Peit bha, peit bha. Namar ba ka jingsarong ka ïalam sha ka jingjot, ong ka proverb jong Solomon. Kawei ka daw ba ngim lah, lane kawei ka daw ka dieng pyngkiang kaba khanglad ba ngin ïarap lem ïa kiwei ka dei namar nga la biang ïa lade te. Lei u dang ba la ïap ki balang ruh, oh kmen ki la ïap. Ka mynsiem ka dohnud jong ki nongïalam kam long kumta. Ka mynsiem jong ka dohnud kiba don ïa u Khrist Jisu, ki nongbud jong u Khrist Jisu kim long kumta. Ka pait ka dohnud namar ba lada kawei ka dkhot, lei, kawei ka dkhot met ka jong nga jong phi ka pang, ka ïasngewlut lut baroh kawei ka met. Tharu shah mynsngi thohdieng na kjat, brit bai shah. Ei, nga sngew baroh kawei ka met ka ïasngewlut lut. Da thiah mynmiet ruh ïasngew, da khie mynstep ruh ïasngew. Tang ba da ïap kawei ka balang pat, ym don uwei ruh uba sngewkhia ban leit ïarap lem. Ngi kmen ban ïathuh khana, ani kato ka balang ka la ïap. Kito ki para bangeit ki la ïap. Shano ki ïap ym tip. Ai nguh ïa U Blei ba kim pat ïap, ki dang don kiwei kiba kdup ïa ki. Ki dang don kiwei kiba plie ïa ka jingkhang ba kin ym ïap syndon, ba kin ym ïap stai, ba kin ym ïoh bam ïa ka jingbam ka jong mynsiem, kin ym ïoh sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Hangno te ngi ngi don mynta? Where are we? Hangno ngi ngi don mynta? Ka jingsngewbiang tang ïa lade ka dei kaba ma haduh katta katta. Kaba ar, ka jingkhanglad ba ngin ïarap lem ïa kiwei ka dei ka jingmatlah kaba ngi la ïohi pleng pleng, hynrei ngi leh kum bym ïohi. Kaba nga khot ha kawei ka ktien ka lah ban long ruh ka jingmatlah ba ka jong mynsiem ka jong nga ba ka jong phi, kaba ngim kwah ban ïohi da ki khmat kiba ka jong mynsiem. Khmat ba kynja doh ki ïohi, ki khmat ba ka jong mynsiem ki matlah, kim ïohi ïa ki jingdonkam lem jong kiwei. Bad kaba lai, kaba nga la dep ong mynne shakhmat, ka jingsngewsarong. Ka jingsngewsarong. Kine ki lai tylli ki dei ki daw kiba ngi ngim treh, ngim lah, ngim shlan, ngim kloi ban ïarap lem ïa kiwei. La sngewbiang ïa lade. Nangta ba dei namar nga matlah ngam ïohi. Nga peit ki khmat ba kynja doh, hynrei kaba jong mynsiem kam don ha nga. Bad sa kawei nga sngewsarong ïa lade. Nga la bit, nga la biang. Ym ïoh ban pyrkhat lem ïa kiwei. Arngut ki kynthei ha kawei ka sngi. Ki shah ba nga jingïathuhkhana ba khadduh, nga la poi artat ka mat, ka point, ka bynta kaba khadduh, nga la poi artat sha kaba kut jong ka jingkren ka jong nga. Arngut kiwei ki tymmen, ki riew tymmen ki kynthei. Iwei i dei i officer jong kawei ka office kaba heh, ba i la ïoh retirement lane i la ïoh shongthait noh na ka jingkam ka jong i. Te ha kata ka sngi kaba i la ïoh shongthait kumta na ka kam ka jong i, la wan sha ïing. Ba la don kawei ka jingkut jingmut ka jong i, i mei. Ba ka jingkut ka jingmut ka jong i ka long kumne. I ong, namar ba nga la ïoh shongthait na ki kam ki jong nga, mynta ka sngi ngan buh lut nadong shadong baroh hapoh ka miej. Ngan tan ïa ka miej hajan jingthiah. Ngan shong ha jingthiah. Ngan buh ka jingbam ha ka miej. Ngan buh ka kait ha ka miej, u apple hapoh ka miej, ka umsoh ha ka miej, u kettle sha ha ka miej. Nadong shadong baroh ha ka miej, ngan shong hapoh ka jingthiah. Ngan play ïa ka TV, ngan bat da u remote control. Ngan shong hapoh ka jingthiah. Bad kumta ngan bam ha ka por ba nga kwah bam, ngan thiah ha por ba nga thiah. Khlem da don mano mano ban pynwit ïa nga. Bad nga kut jingmut ba ngan ym ïarap ïano ïano, ngan ym sngap mano ba khot, ngan ym sngap mano ba khot ïa nga ruh kumjuh, ngan ym leit. Ngan ym leit shisha, mynta ka sngi ngan shongthait noh, namar nga la ïoh shongthait na ka office ka jong nga. Ha kata ka sngi baroh shi sngi i la shong kumta. Poi shiteng sngi. Ha ka por shiteng sngi katba i dang shong, i dang thiah, i dang peit TV hangta, la ïohsngew ïa ka jingpress jong ka bell. Ting dong. Ting dong, la press ka bell. Ong, "Hei, mano kumta? Mano kumta?" I don sa iwei i tymmen iba sah marjan, marpyrshah ïing kumto. I don itai i tymmen ba sah marpyrshah ïing jong i. I la ong, "Plie se kong. Plie se kong, nga kwah ban ïashongkai bad phi." Ine i kong ba la ïoh shongthait na ka kam office. I ong, "Eh, phi, mynta ka sngi ngam treh ban shongkai bad no bad no ruh. Namar nga la kut jingmut ban shongthait te shongthait shisha," i ong. "Shongthait te shongthait shisha. Plie se kong," i ong biang te itai iba sah marjan. "Plie se kong, nga sngewkhia palat te ka dohnud jong nga. Oh, nga sngewsyrtok kata ka mynsiem. Nga sngewkynjah te kong." Ngan ïathuh ïa phi, ki briew kiba la tymmen dei, la tymmen ban la noh ka rta, ne ki la poi kine ka rta 70, 80 snem dei. Ki da kwah ba ban don mano mano ban ïakren. Ki da kwah ba ban ïakren bad mano mano. Kim sngewtynnat ban shu shong to da. Ki kwah hi ban ïoh ïakren, ban ïakhana, ban ïathuh. Iti i por mynshuwa, kynmaw, iti i por mynshuwa dang ïaid shi tyngka, shi suka, shi piah. Oh, sngewtynnat ban ïathuh to. Ha ka por jong ngi mynshuwa ngi ïaid kjat 5 kilometer, 6 kilometer leit jingïaseng. Mynta pat 500 meter ki ong ngi shong na ka kali, shong scooty. Ïathuhkhana ita i por, ani. Mei i kwah kumta. "Plie se, nga kwah ban ïashong bad phi, nga don ka jingkhia ka dohnud. Oh, nga sngew lonely, nga sngew marwei te. Plie se, nga kwah ban ïashongkai, ban ïathuhkhana bad phi." Ine iwei pat iba dang shu shongthait i ong, "Em, nga la rai kut ban shongthait, ngan shongthait beit mynta ka sngi." I ong, "Khie leit noh, wat nym wan mynta ka sngi, sa wan na kawei pat ka sngi, namar khlem pat buh appointment lypa bad nga." Itai i mei iba sah marjan i la leit noh nangta. Bad kaei kaba jia ka long ha ka sngi kaba bud. Ha ka sngi kaba bud la poi ka phone call ïa ine i kong iba dang shu dep ïoh shongthait na ka office ka jong i. La ong, "Kong, phi ithuh ne em ïa ine iwei i mei iba sah ha marjan, marpyrshah ka jingkhang ïing ka jong phi?" "Oh, hooid, nga ithuh. Hooid, nga ithuh ba ithuh. Oh, ngi sah marjan, ngi kren, ngi khana bha." "Phi tip ne em kong ba ine i kong i la pynïap noh ïa lade mynnin, i la suicide noh ïa lade." Sha ïong itai i kong iba dang shongthait. Don bun kiba donkam ïa ka jingïarap lem ka jong nga ka jong phi. Itai i kong ha kata ka por, jin lehse lada i dang plie ïa ka jingkhang, lehse i lah ban ïakren, i lah ban ai mynsiem. Hynrei ka khubor mynstep ka la poi, ong ba ine i kong i la pynïap noh ïa lade namar ka jingsngewkynjah, ka jingsngewtmang, ka jingim ka jong ine i mei. Hato phin peit tang da ki khmat ba kiwei kin ïap noh? Hato phin kyrngah khlieh, phin kyrngah ine i kong? Rong em, nga pat lah ban ïarap ïa phi, sa wan ha ka sngi kaba nga la buh appointment. Katba kiwei ki la nang ïap noh, katba kiwei ki la nang jah noh, katba kiwei ki la nang hap noh. Kaei ka jingkamnam ka jong nga bad ka jong phi mynta kaba ngi leh? Nga ïawer. To ngin long kum ka balang kaba don hapoh Jerusalem. Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 34. Haba ym don shuh hapdeng jong ki kiba kyrduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ki parabangeit baroh kiba don hangta, kita kiba don ïa ka jaka ka puta ki la die lut ïa ka jingdon ka jingem ka jong ki. Ki la wanrah ïa kata ka pisa lane kata ka jingïoh ka jong ki ha ki kjat jong ki apostol, bad ki apostol la sam lem sha kiba duk bad kiba kyrduh ba kin ïoh ïa ka jingïarap lem. Nga wer ïa ki balang ki jong U Khrist mynta ka long, to ngin long kum ka balang kaba don hapoh Jerusalem. kaba kloi ban snoh kti lem, ban ïarap lem ïa kiwei pat kiba la ïap, kiwei pat kiba don ha ka lynti sha ka jingïap, namar bym don ba peit ba jngoh, ba bsa ba pjah lem ïa ki. Para bangeit, kiwei kim ïohi shuh ïa u Jisu mynta. Kim ïohi shuh ïa u Jisu mynta. Kim ïohi shuh ïa ka kti jong u Jisu kaba leh kam bah, kaba pynkat arliang ïa ka duriaw kaba saw. Kim ïohi shuh ïa u Jisu, kti Jisu kaba bsa ïa ki 5000 ngut. Kim ïohi shuh ïa ka kti ka jong u Jisu kaba pynpeit ïa ki khmat kiba matlah. Kim ïohi shuh ïa ka kti jong u Jisu Khrist. Kiwei kim ïohi shuh ïa ki kjat ki jong u Jisu kaba ïalam ha ka lynti kaba beit. Kiwei kim ïohsngew shuh ïa ka sur ka jong u Jisu kaba kren. Hynrei kiwei ki ïohi ïa phi, ki ïohi ïa nga ha kane ka pyrthei kaba mynta. Nga kwah pynleit na kane ka jaka ba ka challenge ba nga, ma phi, ngi dei ka kti, ngi dei ka kjat, ngi dei ki khmat, ngi dei ki shyntur, ngi dei ki kjat ki jong u Jisu Khrist ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ka pyrthei kam ïohi shuh ïa u Jisu, ka ïohi ïa nga bad ïa phi. Ka ïohi ïa ki kti kiba trei na bynta ka kam ka jong u Trai. Ka ïohi ïa ki kti kiba lah ne em ban ïarap lem ïa kiwei. Ka pyrthei ka ïohi ïa ngi, kam ïohi ïa u Jisu. Ka jingkylli ka long, phi kloi ne em ban long ki kti ki jong u Jisu Khrist sha kita kiba donkam ïa ka jingïarap? Phi long ne em kiba kloi ban long ki kjat ki jong u Jisu Khrist ban ïalam ïa kiwei sha ka lynti kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei? Phi long ne em ki khmat ki jong u Jisu Khrist ban peit ïa ki da ki khmat jong ka jingïeit bad ka jingsngewlem? Ngi pat ngi peit da ki khmat jong ka jingkhñium. Ngi peit da ki khmat jong ka jingkynshi. Ngi kynshi ïa ki, shish kum kane, u leh kum katai, ki leh kum kitai. Ba wan biang sha ka text ka jong ngi, bun na pdeng jong ngi ba ngi ïohi ki para ba ki hap noh, ngi kloi ban ïathad ïa ki. Ngi kloi ban ïathad ïa ki. Katno ngut kiba kloi ban leit ban tyrong lem ban ong ale para, wat nym don shuh hangto. Ban ïakylli lem ïa ki, ban ong ale para, khie noh na kato ka jaka phi la hap. Ïeng noh seh para, shim kti ka jong nga. Snoh ha kane ka kti, phi la ur ha ka nala. Snoh ha kane ka kti, ngan tan lem na bynta jong phi. Hynrei ngi pat ngi rkhie beiñ. Hynrei ngi pat ngi peit tang da ki khmat, ki khmat jong ka jingibeiñ. Ki khmat jong ka jingisih. Ki khmat jong ka jingñiewbeiñ kaba ngi peit ïa kiwei. Para, nga khot ha kane ka janmiet ïa ka balang ka jong u Khrist kaba don lang ha kane ka por kaba mynta. Ka jingïasyllok jong ki balang ka jong u Khrist Meghalaya ka don ha kane ka lynti kumba la batai u shakri jong U Blei mynne shakhmat, ngan ym kwah shuh ban ktah ïa kajuh. Ka don ha kane ka lynti ban ïarap lem ïa kiwei. Bad mynta ka donkam ïa ka jingïasnoh kti lem ka jong nga bad ka jong phi. Katno ngut na pdeng jong phi kiba ïohi ïa ka jingïar ka lyngkha ka jong U Trai? Ka lyngkha kaba ïar, ki nongtrei ki khyndiat. Mano keiñ ban ïeng ha ka lyngkha ka jong U Trai? Mano keiñ ban ïeng ban ïatrei lem ha kane ka lyngkha ka jong U Trai? Para mynsiem kiba kordor, phi kiba don ha kato ka jaka, phi ba shong shatei shadien, wat lada phim lah ban ïohi, phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi kloi ne em ban long ki kti, ki kjat, ki khmat, ki shkor, kata ka dohnud ka jong U Jisu Khrist ba kloi ban ïarap lem ïa kiwei? Ki don bun ki balang kiba donkam ïa ka jingïarap lem ka jong nga bad ka jong phi. Ki don bun ki mynsiem kiba kordor kiba donkam ïa U Jisu Khrist. Hato ngi long ne em kiba la kloi ban ïarap lem ïa ki? Ka jingkhot ka jong nga kane ka janmiet kaba mynta, kyrpad ki praise team kin wan noh shakhmat. Ka jingkhot ka jong nga bad ka ktien ka jong U Blei kane ka janmiet kaba mynta ka long, to ngin ïa ai ka kti kamon kti kadiang ban ïohi ïa katei ka lyngkha ka jong U Trai. Ha kawei ka sngi un sa wan shaw noh. Ba nga kwah pynkylli lade, lada U Jisu un wan shaw kane ka janmiet ïa ka balang ka jong U Khrist kaba don ha kane ka jaka, ïa ka balang ka jong U Khrist kaba don ha ka shnong ka jong phi, ïa ka balang ka jong U Khrist kaba don ha Suber Mawlaiñ, ka jingkylli ka long, aïu nga la leh, aïu ngi la leh na ka bynta jong kiwei pat? Aïu ngi la leh na ka bynta jong kiwei pat? Hato ngi la long ne em ki kti kamon kti kadiang ka jong U Jisu Khrist na ka bynta jong kiwei pat? Hato ngi ïohi ne em, ngi sngew ne em ïa ka jingkhia jong kiwei pat namar ka jingkit kaba khia ha ka jingim ka jong ki? Para, U Jisu u ïohi, u ïohi ïa kine ki mynsiem kiba kordor. U la sngewlem ïa ki, ka mynsiem ka um. Haba nga peit ïa U Jisu Khrist u sngewlem ïa ki, u ong, ba ïohi ïa ki ba ki la long kum ki langbrot ba la khlem u nongsharai. Ngi ju rwai ki jingrwai, u ong, baroh ngi long kum shi para, kumta ngin ïatrei lang. Teh lang ïa ngi, A Trai, teh lang ïa ngi da ka jingïeit. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba ju rwai da ka jingsngewthuh. Teh lang ïa ngi, A Trai, teh lang ïa ngi da ka jingïeit. Baroh ngi long kum shi para. Nga kynmaw mynba nga dang leit hapoh camping ha Mawlai Nonglum. kane ka jingduwai ka ktah ïa ka jingim ka jong nga. Baroh ngi long kum shipara, kumta ngin ïatreilang, ngin ïa rwai kane ka jingduwai. Ki praise team kin ïalam ïa kane ka jingduwai. Kyrpad phin ïeng lang kane ka janmiet. Bad katba ngi dang ïeng, kata ka jaka ka don hangtei, lehse don kiba kwah pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Don lehse kiba sngewkhia ïa kane ka kam ka jong U Trai. Don lehse na pdeng jong phi ba U Mynsiem jong U Blei pynkynduh. Ba ïoh lehse phi la long ka jingjynthut ïa kiwei, ïa ka jaka ban long ka kti kamon, kti kadiang, ki kti ki kjat jong U Jisu. Phi lah ban ban ki jingjynthut, phi lah ban ban ki mawjynthut. Kane ka janmiet, kane ka janmiet pynthymmai ïa la ka jong ka jingim. Kane ka janmiet pynong ko Trai, pyndonkam ïa nga ba nga long u atiar u jong me ko Trai, nga long ka atiar ka jong me ko Trai. Trai, pyndonkam ïa nga na ka bynta ka hima ka jong me. Ba lada men wan shuwa kawei ka sngi ko Trai, yn ïohi ba ka balang kaba ngi ngi don, ka met ka jong U Khrist kaba ngi ngi don, ka dei ka met kaba khuid, kaba khlem jingthohbria, kaba don ka jingbhabriew hapoh jong ka, ba U Trai un ïoh ban leh kmen ryngkat bad kane ka nongleit kurim ka jong u. Ki pastor, ki tymmen basan, ki shakri jong U Blei kin don ha kane ka jaka ban ai ka jingïasyllok bad ka jingduwai na ka bynta jong phi. Kyrpad ïa phi, lada U Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi. Ngin ym ktah than ïa ka por, namar ka por ka la ïaid stet. Kyrpad lada U Mynsiem jong U Blei u kren ïa phi, leit sha kata ka jaka ban ïoh ïa ka jingïasyllok bad jingduwai na u Jisu. Ngi long kum shipara, kumta ngin ïatreilang, ngin ïatreilang haduh jingwan jong u. Ym don kano ban jop ïa ngi, lada ngi ïa long kawei. Nga kwah ban pynleit jingmut ha phi, rwai kane ka jingduwai. Nga kwah ban pynleit jingmut ha phi, hato phi don ne em shisha? Kumba kane ka jingduwai ka ong, ngin ïatreilang kum shipara. Oh, la ka long hapdeng ka jingkhia, la ka long hapdeng ka jingeh, la ka long hapdeng nongshun bor ban ïaleh, ngin ïatreilang shipara ban tei ïa ka met ka jong U Khrist Jisu. Ïa long kawei. Katba dang don jingim ngin ïeng skhem. Baroh ngi long kum shipara, kumta ngin ïatreilang, ngin ïatreilang haduh jingwan jong u. Ym don nongshun ban jop ïa ngi, lada ngi ïa long kawei. Katba dang don jingim ngin ïeng skhem. Katba dang don jingim. Katba dang don jingim ngin ïeng skhem. Katba dang don jingim ngin ïeng skhem. Ka jingduwai kaba bud ka khot ïa ngi. Jingduwai ka ong, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da ka jingim. Nga kwah katba por phin pynleit jingmut ïa kane ka jingduwai, katba ngi dang ïa rwai, phin pynleit jingmut bad pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, hato ngi ïa long ne em kata kawei ha ka jingim? Hato ka don ne em ka dak kaba paw ha kane ka jingim para bangeit ka jong ngi? Bad aïu ngi la leh kum kita ki shakri ki jong U Blei ha kane ka jingim? Teh lang ïa ngi ko Trai. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da saiklun, bad la shu ban teh. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da. Wan ïa teh lang ïa ngi ko Trai. Teh lang ïa ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da saikhun bym lah shu pan pynda. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi, teh lang ïa ngi. Oh, don tang uwei U Blei. Don tang uwei. Oh, don tang uwei U Syiem. Don tang uwei. Oh, don tang kawei ka balang. Don tang kawei ka balang. To ngin ïa wan ïa teh lang ïa ngi ko Trai. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da saikhun bym lah shu pan pynda. Teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi ko Trai, teh lang ïa ngi da jingkyrkhu. Oh, don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Syiem. Don tang uwei. Oh, don tang kawei ka balang. Don tang kawei ka balang. Oh, don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Syiem. Don tang uwei U Syiem. Oh, don tang uwei U Blei. Ba kordor ha kane ka janmiet ki para bangeit ba kumjuh. Ki lah ban dei ki long kpa, ki lah ban dei ki long kmie, ki lah ban dei ki samla. Kiba sngewkhia ïa ka lyngkor ka jong U Trai. Kiba sngewkhia ïa ka jingdonkam jong kiwei pat. Bad lehse don ruh na pdeng jong phi kiba khia ka jingkit ha ka jingim ka jong phi. Lehse ka dei ba phi sngewkhia ha ka kam jong ka balang. Lehse phi sngewkhia ha ka jingim kaba shimet ka jong phi. Kynmaw ïa kane kawei ba la dang don da kiwei pat kiba lah ban ïarap ïa phi. Jisu don ban ïadon ryngkat bad phi. Un ym ïehnoh, un ym ïehnoh ïa phi. U la kular ruh ban don ryngkat lem bad phi, ban pynshepkor ïa phi. Oh, kane ka janmiet kaba mynta, lehse U Mynsiem jong U Blei u kren ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong phi. Lehse ka don jingpynkynduh ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ki dohnud ki jong phi kane ka janmiet. Lehse ka don jingpynkynduh na ka bynta ka balang kaba phi don. Kane ka janmiet kaba mynta nga kwah ban ong ïa phi, wat nym leit na kane ka jaka ryngkat bad ka jingsngewkhohñiuh mynsiem. Wat leit na kane ka jaka ryngkat bad ka jingsngewbabieh. Leit na kane ka jaka ryngkat bad ka mynsiem kaba trei na ka bynta ka kam ka jong U Trai. La ngam lah lehse ban ïasnoh kti da ka jingïarap lem, ban snoh kti da ka jingduwai. La ngam lah lehse ban ïasnoh kti da ka jingai, ban snoh kti da ka jingshakri U Blei ha ka jingduwai, bad ka jingai kti ka ban kti ka diang ha ka jingïasnoh lang bad ki mynsiem ki shakri ka jong U Blei. Para kiba ïeit ki jong U Blei, don bun kiba la sakma noh, don bun ki langbrot ki jong U Khrist Jisu kiba la sakma noh. Bad kata ka daw ngi long kita kiba kit lyngkor lem ha kane ka lyngkha ka jong U Trai. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba sngewkhia, katno ngut na pdeng jong ngi kiba sngew ïa kane ka burden, ka jingkhia jong kane ka jingkit kaba U Trai u la buh ïa ngi, ba ngin ïa kit ïa ka lyngkor paralok hi. Don tang kawei ka balang. To ngin ïa. Ka sur ba jam long, don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Blei. Don tang uwei U Syiem. Don tang kawei ka balang. To ngin ïa. Ha kane ka janmiet kaba mynta ngin ym kwah ban bat ïa ka por namar kane ka jaka kaba jngai ngi hap ban leit phai. Ngin wai sa shisien ïa kato ka jingwai kaba ong, baroh ngi long kum shi para, ba la U Mynsiem jong U Blei u kren. Kyrpad ïa phi pynshim ïa kane ka lad ka kabu, ka por jong ka jingaiti, ka por kaba phin buh ka jingduwai. Lada ka donkam ka jingsngewkhia ka jong phi na ka bynta ka balang, ban long lem kata ka balang kaba ïatrei na ka bynta ka kam ka jong U Blei, ka dei ruh ka por kaba phin duwai ïa ka jingstad kaba U Blei un ai. Kumno phi lah ban kren lem hapoh jong ka balang? Lehse ban ïa ai jingmyntoi lem ruh kumjuh, la ka long bad ki para rangbah, lane la ka long ïa ki longkmie, lane ki long ki samla ban ïatynrong lem ïa ka kam ka jong U Blei. Lehse ka jingkhia ka don ha ka jingim ka jong phi. Jisu kyrdoh u don un bret ïa ka jingkhia ka jong phi, Jisu Khrist. Namar u sumar sukher ma u ïa nga bad ïa phi. Jingwan jong u. Ym don nongshun ban jop ïa ngi, lada ngi ïa long kawei. Kaba nang don jingim ngin ïeng seh. Baroh ngi long kum shipara, kumta ngin ïatrei lang. Ngin ïatrei lang haduh jingwan jong u. Ym don nongshun ban jop ïa ngi, lada ngi ïa long kawei. Shuwa ba ngin pynkut noh, namar ngi long shipara, ngi rwai ka dei jingwai Khrist Jisu. Ha ki jaka kaba phi don ngin ïa bat ïa ki kti ki jong phi, la ka long sha ka mon lane ka diang. Imat ym dei na ka balang kaba phi wan lang na kajuh ka shnong. Hynrei ngi long shipara ha Khrist Jisu. Ngi rwai ka dei ka jingwai da ba ngi bat kti, ngi long shipara. Kumta ngin ïatrei lang ba ki khyrdop jong ka dujok kin ym lah ban ïaleh ïa ngi. Sa shisien ngi rwai khadduh ïa kane ka jingrwai. Tang shisien naduh ba sdang haduh ba kut, hadien jong kata ngin sa duwai, sa pynkut noh ïa kane ka por jong ka jingaiti bad ka jingmane ïa U Trai. Baroh ngi long kum shipara, kumta ngin ïatrei lang. Ngin ïatrei lang haduh jingwan jong u. Ym don nongshun ban jop ïa ngi, lada ngi ïa long kawei. Kata dang don jingim, ngin ïeng seh. To ngin ïa dem sha U Trai ha ka jingduwai. Ba lada don na pdeng jong phi, lehse kim dang kwah ban aiti, phi lah ban leit. Ka dei ka jaka ka dang plie na bynta jong phi ban ïoh ïa ka jingduwai, ban ïoh ïa ka jingïasyllok. Ngin don hangtei, ngin leit lang shatei ryngkat bad ki para shakri jong U Trai. Hynrei ngin duwai ha kane ka por ban pynkut ïa kane ka sermon, ka ktien ka jong U Blei. La ïasam ha kane ka janmiet kaba mynta. Lehse don na pdeng jong phi, phim sngew lah ban leit sha kane ka jaka, phi sngew khia. Ha ka jaka kaba phi don nga kwah phin leh ïa kane kawei ka jaka phi don, phin phai sha U Blei, phin aiti lade shimet. Ko Trai, nga donkam ïa ka jingïalam ka jong me. Trai, ngi ainguh ïa me sa shisien ha kane ka por jong kane ka janmiet kaba mynta. Khublei shibun ko Trai ïa kane ka ktien ka jong me. Khublei shibun ko Trai ïa ka jingsngewkhia kaba me buh ha ngi. Khublei shibun ko Trai baieit na ka bynta ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba sngewthuh ba ngi donkam ko Trai baieit ban ïateh song kawei na ka bynta ban trei ha kane ka lyngkha ka jong me. Ka lyngkha ka ïa shisha ko Trai. Ka lyngkha ka la byrlieh. Hynrei ki nongtrei Trai ki duna shisha ban trei ha kane ka lyngkha. Jisu, kane ka jingkhot ha kane ka janmiet jong ka ktien ka jong me ka long ko Trai baieit ba ngin wan, ba ngin ïatrei lem, ban ïatynrong lem, ban ïakit lem ïa ki jingkit kiba khia jong ki para bangeit ko Trai baieit. Namar don bun ko Trai baieit kiba sngewkhia shisha ka jingkit ka jong ki. Trai, ngi donkam A Blei ïa ka jingïasnoh kti lang ka jong ngi. Ïarap ïa ngi A Blei, iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, kiba don lehse ka jingsngewkhia ka dohnud ka jong ki, kiba don ka jingsngewkhia lehse na bynta ka jingim kaba shimet, lane na bynta ka balang kaba ki don, lane ki don ka jingsngewkhia ko Trai na ka bynta ka imlang sahlang ka jong ki. Trai Jisu, nga duwai ha kane ka janmiet ba U Mynsiem jong me ko Trai baieit un ïalam, un ai jingstad ïa ki ko Trai, kumno ba kin long ki kti, ki kjat, ki khmat ba kumjuh A Trai baieit ki jong Jisu Khrist, khnang ba kiwei kin ïohi ïa U Jisu na ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ko Trai, ngi aiti ïa kane ka por kaba dang sah jong kane ka jingshakri baroh kawei ko Trai baieit ha ka sangti Blei ka jong me, naduh mynta sha ki bymjukut ruh ha la kata. Amen. Amen. Khublei shibun, U Blei jingsuk un kyrkhu ïa phi baroh.